Sajisin pat ngai ku blai iya pi baro ki baju sngap baca skor ya kan ka tin ka jong blai ka bangi juan ra ya pi na ka por shakapor bat ha kan ka por nga kwa ya ka ban benta bat pi kat to kat ni na ka tin ka jong blai ya ka bangi la ban shem na ka shiti ka jong jakob bat ka benta ka banga kwa ya ka ban benta hap deng jong pi ha ga na ka por ka long ka jing start ka ban ajro. Let's say pila ban kali ka kata ka jing start ka ban jrong ka jubab ka long ka jing start ka ban jrong ka keren ka kedo ya kata ka jing start ka bawan na ublay ubalong unong tao ya ka pertai ubalong unong tao ya ka jing im jong a jong pi pagkata ka jing start ka long ka badan kam hadu kata na ka benta ka jonga pada ka benta ka jong pi na madailing baga na ka jing start pila ban im pila ban ri pila ban sumar, pila ban yada, pila ban yai, hagalan tiga badai, hagajeng im jong pi malakasi. Naga tahu, unang tho ya kena shiti, shau Jacob, u shiti jeng Jacob bau tho ya kena shiti, u keren, bau du pen mau, bau du yotu yang ngai pi, bagan ne jeng start ka bana jrong, kalong ka badan kam hadu kata. Ada ngin pei ban nga na shiti jeng Jacob lanong ka balai, dekot ka bakat lai. Bat ka bakat nyo kaya thu yangi syapang kata ka jinglong ana syapang kata ka bor ana syapang kata ka ka bami na ka jing start ka bana jrong ka bakumno ka jing start ka bana jrong kan yalam yangi ka bakumno ka jing start ka bana jrong kan penlong ya ka jing im jonga ba jong pi ak tinga jong blai tungin pule bat nga na ka shiti ka jong Jacob lanong ka balai dekat ka bakat lai bat ka bakat nyo ngan pule shwa ka bakat lai ka ongomno u ba start bat u ba syempang hap deng jong pi kata ka deng jingkeli u u ta ba start bat u ba syempang hap deng jong pi bat ka jubab kalong to unda pen pau da ka jing long ba pha jong u ya kita ka jing le jong u da ka jing jamnut ka jing start ka ne kan ka jing start ka ba wan najrong ka jing start ka ba wan najrong ka de ka ne ka jing start ka ba penlong ka ba pen ya ka jing long ka jong ta ubriu ubadan ya ka jing start ka ba najrong ulong ubriu ubadan ya kata ka jing long ka jing le ba ka jing im jong u ulong ubriu uba jamnut habang ikran sepang ka jing jamnut ngi so thu ya ka wai ba ka jing long jam nur ka de ka pen uta ulong ubriu uba yaisha bat uba perkhat jengai uba jengai bat bom Jupiter shila ubam judom lumar kata ka pen ya ka jing long ka jing start ka jong ba ka jing start ka ba wan ya kata ka jing long jam no jong bun ubriu ubayo ya ka jing start de ka ba wan na ublay mar balay ka jing start ka ba wan na ublay kam ju smo sarong Hendri kalong jai kalong kapan da ka jing jam nut ka keren da ka jing jam nut kapan shy da ka jing jam nut ba om tang ka jing jam nut ka jing start ka bon jrong om tang ba ka penlong yo bru ba jam nut Hendri shu na ka khot ba khat nyo ka yo thu ngi ba ka jing start ka ban jrong ka pen yo ngi ya ka jing long ka ba kum no ka khot ba khat nyo go ong Hendri kata ka jing start ka ban jrong ka long nengkong ka ba khu ingi so tu ina go way ba ka jing start ka ban jrong ka de ka jing start ka ba khu ka ba bet ka ba wan no play na ka tahu shu om tang bakalong ka ba khu Henry onda kumta ka ba suk ubriu ba yo ya jing start ka ba wan no play udan ru ya kata ka jing long ka jing suk habadan ka jing suk ka jing kamen ha ka jing im ba jong no ka penlong yo tau bru na kata ka bru bakini ya ka jing kamen nama balai ki don ka jing suk na kata ka daw ubriu uban ka jing start ka ban jrong udan ka jing suk wala ka jing ki wan wala ka jing tunju ki wan wala da ka jing shem ka jing im jong ki wan Henry unang ban yai ban pen la ne ban yalam la ne ban penlong ya kita ka jing da ka jing start ka ban jrong ban weng ya kita ka jing ban penlong ya kita ka jing ki long kum kita ki mau jam ban poi saya tak thong ban poi saya tak thong jong jing jong kata ka dei ka jing start ka ban jrong shu ka ktin ka jong ublay kaya thu ingi ba kata ka jing start ka ban jrong om tang bakalong ka ba khui om tang bagalong ka ba don ya ka jing suk
Henry kata ka jing start ka bana jrong kumbang long ipi mene ka long ka ba sya jem nut ka de ka jim nut bat om tang ba ka long ka ba jem nut Henry ka ba ngai ye ka mut ka ngai ye ka ka ba shisha bat ka ne ka jing start ka bana jrong ka de ka jing start ka ba don ye ka jing long ka ba dap da ka jing isen ro ong ka tin ga jong blai ka ne ka jing start ka bana jrong ada briu bu wan shisha ye ka jing start ka bana jrong unam nut setia ban le ben yeno ban yon ben yeno la ne ban le ben yeno la ne ban kedok ti ben yeno la ne ban bishar bom hok yeno la ne ban shoot high snew yeno la ne ka ban yon ben ye kita ki beduk ki barang li mar balai ada udon ye ka jing start bana jrong umla ban le ye kata Henry udon ye kata ka do nut ka jing isen ban bishar hok ye ka badai ban le ye ka badai kata kan kita jing start ka bana jrong bagane ka jing start ka bana jrong kalong shisha ka badan kam wala galong haga sensyar ka kadan wala galong haga nogo ka benta la galong haga balang la galong haga shnong la galong haga nogo kaya kam la ka jam la ka nogo ka benta gidon kam ban don ye ka jing start ka bana jrong namara bagane ka jing start ka bana jrong ka don kaya lamingi ka hikai ngi ban nom le ben yeno ban nyum nom jo ben yeno Henry ban isen ye ki wei ban om tang ban isen Henry ka tin ka jong ble ka yitu ingi ru bakalong gumno da ki so ki ba pha ka mot ka jingmi na kata ka jing start ka bana jrong ka jingmi ka long da ki ki jingle ki ba pha sheki wei om ban siu ka liang da ka pasniu shu ka tin ka jong ble ka yitu ingi ka long kala ong ha ka ka ju ka de khot ka ba khan nyo no sti jokop la nong ka ba lai ka gumno ka ba klem nyo shiliang khaman bat ka ba klem arsap sapai nak tinggal jong play ka jing start ka ba wan na jrong kalong ka jing start ka ba klem nyo shiliang khaman bat ka ba klem arsap ka kren ka kedo ingi balanan da no brio ada no winang ilam ada no ubatrai no ga kam ubalong he long hai ubalong halor ubolong utau nong ilam ya gano ka sign pertai la gano ka kam la gano ka benta la ka company la ka school la ha gano ka area la da utau briu ubolong nong ilam udon ya ka jing start ka bana jrong to tip ya ka way ulong briu ubam jule shiliang khamat ubam lemno ubam arsap om ya ka bakren na jrong da kumway ka ba donut tat bakat ba donut pat kalong ban wadaw ban lebeng wadaw ban le mar kalian ni so tu yeng ga way baga ne ga jing start ka bana jrong kalong ka badan kam shisha baga ne ga jing start ka bana jrong ka wan tang na ublay or ublay habau ai ga jing start how no brew ha ga no brew ba utau brew la ga ta ka brew ko ba yo ye ga ne ga jing start ka jong ublay ka badan kong kan wan ka jing sup how ta brew ba yo ye ga jing start ha ka ta ka brew ba yo jing start ka wan no ublay but om tang ba uyo ka jing sup un long ru ta brew ba khoi ha ka jing im jong u kan long ka ta ka brew ba khoi ka ban im hok ka ban le hok ha ka mat ka jong ublay but om tang kata Henry kan long ru kata ka brew lan ta brew ban bishar hok ye ka badai banom nyo shiliang khmat ye no banom pait tang ye kita ki ba halor banom pait tang ye kita ki ba kharau banom pait tang ye kita ki ba he ba han ki ba nam ki ba spa Henry ban bishar hok ye ka badai bad ye ka bom dei bad om ka bom dei nak ta ka daw ak tin ka jong bleu Jacob open kan mau ba kan ka jing start kalong ka badan kampa ka ba wan na bleu le singila ban keli kum dong ila ban yo ye ka jing start ka ban jrong ka bible ka itu ingin ka ju ka siti jong Jacob no ban kong ka pasan ko kum no ada no ru un pan ka jing start na bleu u bleu un ai hauta namaru neu bleu bang syakri udah bleu bam ju kena ban hendra ban ai da kata ka jing i sakita kiba wat bat kiba pan ya ka jing start nang ta syung ko ban ong ip ka ne ka por no ban pan ya ka jing start na ublay uran kamru ban don ka we ka jing long pagata ka long la dang ila ban shem ka bang ila ban shem na ka sam ka ba shispa khat we de khot ka ba shipho ka ye thu ingi ba ka jing shep ti ya utrai ka stang ka jing start
But om tang kata Henry shibun teligi dekhot ki bangila ban I ka bayi thu ingi shapang kane ka benta la dingin pe chu na ka proverb la nong ba khandai shkot dekhot ka ba shipo ka ye thu ingi ba ka jing ba ka ta ka kada ka jing shap ting ya utrai ka long ka jing stang jong ka jing start balangi kuat si siapa ni yo ya kena kecil start no play karena kami ban pan no play dekat dok baro bakalan kami ni shua bangin pan no play dia ban long ki beriu ke shifting ya utrai ada ni shifting ya utrai to tip kena gue bangi pan no play kecil start u play unai ya utau beriu u berani shifting ya u play para lok pe para bangai pe ngakwa ban ong iping na gue baka ka ka bangi de ban song thu kalong ya kata ka jing shisha babangi pa na utrai ka jing start idan kamban don ka jing shifting na utrai adingin page pang way breu pas tatam haga perthai baga bible ko ong onom don hashwa ju bar hadin ju don shu kum utau breu bau tau deus im solomon adingin page naga naga kitab ka ban kong jong kis im lanong ka balai ka ban kong ter ka yetu ingi bau ne us im uday uta us im solomon bar haga tu galenong kabalai de kaban kong tertering I bau news im upan ka jing start now play bada bau pan now play ka jing start to ka por bau pan ya jing start une ubreu ulong ba shifting ya ublay upa I ya ublay baru pen ko ngu ya ka an ka jong pa jong debit ka an ka ba kalong ka pung kamon ka jong ublay balari I ya ka jing long ka jing start ka jong news im solomon uyo ya ka jing start de ka por ba upan na ublay bar ba ka por ba upan na ublay udon ka jing long ha ba ka por ba upan na ublay na jing start udon ka jing long ka ba I ya ublay ka ba shifting ya ublay bat ka ba le ya ka an ka jong ublay ka bala ya lam bala pen iu da pa jong u David nang tala dengan I naga baneng kong jong kis im lenong ka basau khot ka balai pusau ka itu ingi ka ongkom no bat ki kenja ban riu baro kilawan ban sngow ya ka jing start u Solomon na kis im ka perthai baro ki bali sngow siapa ka jing start jong u ngi I ba ka jing start ka jong Solomon kala pau keleng om tang ha ka ri jong u henry ha keleng jong ka perthai baro kis im jong ka perthai baro ki lelek ban shem kilai ban yo I ban yo sngow ban ngap ya kata ka jing start ka jong Solomon katau kolong bau yo ya kena kajing start kada bau penrit ushap ting ya ublay I ya ublay pakum tau ublay ai ha bau pan kena kajing start ublay ai u banang ban sensyar ya kari jong ban sensyar ya kata kari jong ha ka ba ka bible ka chu ingi om pat judon kajing start kum u nang ta kadau ngak ban oi ping na ka wai shoba pan kut no na ka por ka tinga jong ublay sa sin pat ka itu ingi na ka sam dan no ba khandai ka ba shipo ko ong pat kita ki ba itu ya ka kerteng jong me kin shani ha me na ba me atrai mem shabla ino ki ba wat ya me ka ne ka sam ka ba itu ingi ka ong ba kita ki ba itu ya ka kerteng jong utrai kita ki ba shani ha utrai kinom yo ya kata ka ka basniu henre ublay unam ino yaki un ay kata ka ka jingdon kam jongki bat un ya rap yaki bat haba kita ki berki wat ya utrai kin shem ya utrai ka ne ga dei ka tin ka jong ublay ka bang kwa ban bantap dengan jong pi to ublay ka jing suk undan kat lembat pi ai to wat ya ka jing start ka bana jrong ka balong na ublay duai shoblay pan da ka chingit tungan duai hai da ka por na ka banta jong piki ba sanga pa chach kod ya ne tinga jong play atraji sublay ba kodor ni wana khama jong me ha ka ne ka por ya ka ban ai ga buram ba chingiro na duai ha ka ne ka por ablay jong anam ta ki ba sanga pa chach kod ni ki tinga jong me ablay ki ba sngau thu shi sha ba ki don kam ya ka jing start ka ban me ablay ka jing start ka ban me traji sublay ka jing start ka ba kraw ka jing start ka ba don bor ka bala ban im shi sha ka kum ka mon jong me ka jing start ka balong ban is ai ki way banom le siliang khamat banom nyo bay nyano yeno kajing start ka ban om le mar kaliang kajing start ka ban om arsap and kajing start ka ba la ban isn ay ko ban yarap iki way bat ban le iki ka ba pha tra jo sublay ban ngi so thu ikane ka way ba kita shi sha ki bri ka ban kajing start na me ablay ki yo ya kajing long ka ban isn ay iki way kajing long ka ba jam nut ba ubriu ubay yai hakalanti ka mon jame try pada blay jo kajing start ka ba wan na me ablay kalau kajing start ka ba kraw ka do kata tu kurku to ai kajing start jame try kin ki ba pan ki bi so na ka tin ko jome kin pan na me pada blay kin nengkong kin nang man shifting ya me ba kin yo kajing start na me hakar tengo jong chi sunga do wa nga pan kin e baro amen but amen ublin kurku ya pi baro